khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rangbah Shnong ka Umlyngka Bah Treki Lakiang u la pynpaw ba ha ri China ki briew ki ju ong, lada phi kwah ban kiew ha ka ïoh ka kot, dei ban shna nyngkong ïa ka surok. Ïa kine ki kyntien u la kren ha ka jingïalang ban buh mawnongrim da u MLA ka Mylliem Constituency Bah Hamlet Dohling ban shna ïa ka surok ha Mawpun kaba la mang haduh 2 klur 74 lak tyngka, kaba la long mynta ka sngi ha ka jingïadon lang ki riew rangbah, ki longkmie longkpa bad ki samla. To khublei shibun ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong bad i. Biang ka khuid pat. Ka dei ka um kaba khuid ha, la dep test ruh. Biang. Dei ban safety, ban safety. Ngi la angno la slem bha ïa kane ka surok. Namar ba ka idiom ne ka phrase jong ki Chinese ki ju ong ba, you want to see development, build the road. You want to see the development, build the road. If you want to get rich, build the road first. Kane ka dei Chinese proverb. Ki nong China ki ju kren ïa kata. Namar balei? Ka surok hi ka dei u budlum, u long u thied snam ba don ha ka met jong ngi. Lada ngi kren ïa ki jingdonkam kiba bun bah hi, ki dei ki surok. Lada ngi kren ïa ka leit ka wan, khamtam lei kane ka por kaba ngi don la ki kali, ngi don la ki motor ban leit ban wan, khlem kane ka surok ka mut ngin ym lah ban leh ei ei. Ki nongrep, kiba rep, kiba dei ban pynmih ïa ki mar ki mata, ïa ki jhur ki sep, ïa kine ki jingdonkam kiba ri jingri, khlem ka surok ka mut ngin ym lah leh ei ei. Bad kane ka dei kaba ngan hap ai khublei kyrpang kyrpang ïa u MLA jong ngi uba la sngap, namar na ka liang ka shnong nga tharai wat la dang pat long rangbah shnong ha ka por ngi dang dei tang ki member ka shnong, ngi la ïohsngew ba ïa kane ka jingdonkam ka surok, ka jingud ka shnong ka la buh sha kaba bun ki jingeh, ba la ong rangbah dong mynta. Ki khynnah ki lah ban ïaid ban ïaid skul bad ki la bun ruh ki jingeh ki jingpynwit. Hynrei u MLA jong ngi u la sngap, u la sngap ïa kane ka jingud ka jingnam jong ki rangbah shnong, u la sngap ka jingud jingnam jong phi la i la ki jong ki khmat bad u la leh ban pynstep bad ngi sakhi kane ka sngi da ka jingkmen kaba ngi sa plie kane ka surok. Bad kan sa long ka surok kaba bha, kan sa long ka surok kaba itynnad. Bad ka shong tang ha phi ki nongshong shnong, ka shong tang ha ngi ki nongshong shnong, kumno ban ri ban sumar ïa kane ka surok. Khnang ba ïa kaei kaba la shna nga tharai kan ym don pat kano kano ka jingpynjot. Namar ba balei nga kren kumta ka long ba nga i bun kiba ha ka surok ki pynhap ïa ki maw, ki pynhap ïa kino kino ki tiar. Kito ki briew ki pyrkhat tang ban biang ïa lade, ngi ju pynbna ïa kane ka shnong, ka shnong na por sha por. Hynrei ki don ki paip um kiba don hangto ki leak noh. Kine kiba khot ngi dei ban don ïa kata ka jingsngewthuh ba wat la ngi ïoh ïa kane ka surok ruh kan dei ba ngin ri ngin sumar. I la kham theh bun ha ka skim shane. Namar balei, ïa kaei ba phi sakhi, kaei ba phi ïohsngew na i shibit, ka long ba kum ki nongkitkam shnong, kum ki rangbah shnong, ngi la ïohi sha ïa kaei kaba la paw hapoh Assembly kaba da ka jingud jingnam jong i sha u Chief Minister ban pynurlong lane ban ïoh ïa kane ka skim biang kaba ïadei bad ka um sa 12 klur kaei ba ngi la ïoh teng mynshuwa ban pynbit pynbiang lane ban pynbha shuh shuh, kane ruh ka dei kawei kaba kongsan tam. Nangta ngi ïohsngew ruh ba u Chief Minister u la kren ha Assembly ïa kaei kaba u Minister jong ngi u la ud ïa kane ka lynti kaban ïaid napoh Nongumlong, napoh Umtong na Nongumlong shapoh Sriang Um. Kane ruh nga tharai ka la don hapoh ka budget. Te ka mut nga khmih lynti ba kine kiba khot ki pynsaw urlong. Namar ban long MLA tang ka nam kam don jingmut. Haba long MLA kaba mut hap shim ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw. Te na ka liang jong nga, katba lah ha ka por ka jong nga, nga ju isynei kumno ban pyrshang ban wanrah ki scheme, ki developmental scheme bapher bapher hapoh ka constituency baroh kawei. Naduh 2008 haduh ki sngi ba por mynta, ba bun bah ki scheme ki la wanrah hapoh ka constituency. Hapdeng ka jingpynthut jong kane ka khlam COVID-19, mo, 2020, 2021, baroh ki kam ki jam ki la thut lut. Ym dei kam ngi ba thut, wat ki paidbah ki la thut lut da ka jingdon jong ka khlam COVID-19. Jingshisha kane ka surok, kiba bun ki surok kiba nga plie, la dei ban trei, la dei ban dep jingkata. Hynrei ka jingpynthut jong kane ka khlam ym shym lah ban leh kumta. Te kam pher, haba ka la jia, ïa ka la jia, ka dei ki kiba dei nangne shakhmat pat de, ki kam ki jam baroh kin ïaid beit, kin ïaid ryntih. Bad kane ka step kaba ngi kynduh mynta ka sngi, ka dei kaba ma phi ki paidbah nongshong shnong jong Umlyngka, bad khamtam phi jong ka dong Mawpun, phi la angnud la slem ïa kane ka surok. Nga la wan ryngkat bad ki nongïalam shnong, la wan ryngkat ruh bad ki nongïalam jong ka balang, ban ïaid shnong ban peit ïa ka jingman jong ka lynti ka Syngkien. Kiba bun namar ka kham shem khyndiat ki ong ba ham i mat la klet. Mo, nga la ban ïaid sha sha ban peit ïa ka surok ban pynwan thymmai. Hynrei ym dei ba nga klet, namar ba ka surok wei la wan ban jngoh, na ka liang jong ka office pat de ki hap ban prepare ïa ka estimate, prepare ïa ka plan jong ki. Nangta pat de ki phah shapoh chief engineer, chief engineer pat de phah shapoh ka sorkar. Da poi hapoh ka sorkar pat de, leh kamram jong nga pat de kumno ban pynïoh ïa ka pisa. Te nga sngewbha mynta ki khyndiat bnai ba dep, nga lah ban pynïoh ïa kane ka surok Mawpun jong phi, 2 klur 64 lak. Nga lah ban pynïoh ïa kane ka surok Lyngkien, 3 klur 5 lak. Nga lah ban pynïoh ïa kane ka surok hangtai Polo Satun, ba dang ban plie mynta ki sngi, 2 klur 50 lak. Te kat kaba nga pyrshang ban pan, ngi sngewthuh shibun ba baroh ka kam ka ïaid beit ka ïaid ryntih. Te kane ka surok mynta hangne, kane ka surok kaba ai ka jingïarap mynta sha phi ki paidbah nongshong shnong kane ka dong Mawpun. I para rangbah i la ïathuh, man bad ki ruh i la ïathuh ïa i jong phi ki nongshong shnong ka dong. Phi ïoh ei rangbah dong kumne. Kat ba ïa nga ud beit ïa i jong phi ki nongshong shnong ka dong. Ka lynti ka surok ka Syngkien kam long ba ham, isynei, i khynnah skul, kiba dei jingleit, ka kit ka bah kam long. Ka um ruh la seng tyrkhong. Hynrei ka jingkynduh bad ka por, ka por bad na ka liang jong ka rangbah dong, kyrpang ruh na ka liang jong ki rangbah shnong, na ka por sha ka por ki bud dien ïa nga. Te nga sngewkmen ba mynta ka step pat de la ïoh ban wan ban sa plie ïa une uba nongrim ban long ka dak ban sdang noh ïa kane ka surok. Hooid, ym dei mynta mynta, namar ki stur ka liang jong ka office ka dang pyntrei ïa ka financial year, hynrei ym shem shuh tang katto katne sngi por kan sa sdang noh ïa ka surok ban trei da baroh ki kontraktor kiba la pynbeit na ka liang ka office. Bad nga ruh nga shim ïa ka lad ka burom jong nga ban kyntu bad kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, ki nongïalam jong ka dong, ki nongïalam shnong, ba ngin treilang bad ki kontraktor, bad ruh ban treilang bad ka office ka jong ngi ka PWD, khnang ban lah ban pyndep ïa kane ka surok ha ka por kaba la buh. Namar kumba ong mynne, kane ka surok lada la shna, ym dei la buh kumto, ym dei ban shu ïeh. Mo, ka don ka provision hangto ba hapoh 5 snem baroh kine ki surok ki dei ban long kiba bha, bad ka office hi kan sa leh da ka kam ban kyntu ïa ki kontraktor lada kino kino ki surok ki sniew ha u dei ban shna. Hynrei ngi kynmaw ba kan long kumta, namar ba nga ruh nga kwah ba ki surok ba shna dei ban shna kiba bha. Mo, ka quality ym dei ban compromise. Namar la phi kontraktor, la phi trei bha ïa ka kam hi, ka jinglong ka don beit. Ym dei ban kwah ban long than shibun, mo. Ba phi trei hok ïa ka kam, ka jinglong ka don. Ba phi trei hok hi, kato ka jinglong ka kyrsoi ar shah lai shah saw shah. Te trei bha ïa ka kam, la phi trei bha ïa ka kam, ka jinglong, ka jinglong ka long na bynta kine ki nongshong shnong jong kane ka dong Mawpun hi, bad ka shnong Umlyngka hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga, katba lah hi, kan pyrshang, ka por ka dang don, ka dang bun, ban wanrah bun ki scheme, ym dei tang hapoh Umlyngka, dei ka constituency jong ngi hi baroh kawei. Ngan ïathuh ïa phi, la pyrshang wanrah bun bah ki scheme, la ka long ha ka liang jong ka koit ka khiah, ha ka liang jong ka pule dangle, ha ka liang jong ka sports, ha ka liang jong ka shong ka thaw, bun bah ki kam la lah ban wanrah hapoh constituency jong ngi, tang hapoh 4 snem ki por ba dep. Te ngan ïathuh ïa phi mynta, nga tharai ka por kam kut shuh. Hynrei ngan sa ai ïa ka por ka jong nga, namar ba phi paidbah phi don hok ban tip. Phi jied ïa nga 5 snem, bad 5 snem nga la leh aïu, mo. Phi don hok ban tip, phi don hok ban kylli. Bad nga ruh nga la sngewthuh lypa ïa kata ba pynshakri, nga pynkhreh ïa ka report jong nga bad ha ka por ba biang nga sa ai ka report jong nga, khnang ba phi pyntip aïu nga la leh hapoh 5 snem. Te lada phi ïohi ka kam jong nga la leh 5 snem ka long kaba bha kaba biang, te ngin shem phi ruh ka sngewthuh ba phi leh ka kam jong phi. Mo, namar ba nga u briew ngeit ba ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ngam dang than ban kren, ngam dang than ban pynbieit, ngam dang than ban pyni kynduh kumta mo. Hynrei ka kham sngewtynnat ban trei ka kam, namar ngeit skhem ba ka kam hi kaban wanrah ïa ka jingshaniah ïa ka nongshong shnong, nongshong Umlyngka bad constituency hi baroh.